kata. Shisien san snem un ai kata, un ai kata. Shu kut ka san snem khlem ïoh ei ei. Ngi dei na sha War Pynursla. Namar ngi la ngiah ïa ka dong ka NPP ba ka ong ïa ngi kan pynbieit man ka san snem. Ngi ruh ngi bieit man ka san snem, ïa ka ngi la ngiah. Te u rem ngim dei ki ksew te ban shu pynbieit. Ngi kyrmen ba un peit, un ïakren shatei sha Lok Sabha ïa ka jingdonkam jong ngi hapoh Meghalaya. Namar ba kumta kein kum nga la ong mynne, namar ka kyntien jong u kein kaba la ong ba un pynbieit man ka san snem. U paidbah u la sngewthuh ba um bieit shuh. La kwah ïa ka jingkylla. Ba la kwah ïa ka jingkylla te long hap mih hi ong. Ym don nongpynbor. Ïa mih da ka mon sngewbha, ka mon laitluid. Te hap sngewrem ïa ong hap mih hi ong. La une u VPP u bym don ka thong, u bym don kaei kaei, ka mon sngewbha. Une u Maduh pat ta shisien san snem un ai kata, un ai kata. Shu kut ka san snem khlem ïoh ei ei. Shu pynbieit. Te mynta ta la u War u nongkyndong ruh mynta u la tip, u la shai, u la sngewthuh, briew kata ta um tip, u bieit ïa kata ka 10,000, 20,000. Mynta ta ym bieit shuh ki. Ki khun ki kti ngi lei ba bun khun bun kti ta. Dei ka pateng ki khun ki kti ngi lei ba la heh la sien ta kano la ïa. Ïoh i shuh. Dei ka seng dur itai u ba na jrong hi ta ym lah ban mutdur.